Na Rympei News ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Saphriang stet kane kawei ka kyrwoh kaba la thoh shaphang u Bah Kyrmenlang Ïuriah, kaba la thoh da kane kawei na ki Facebook page kaba kyrteng Ïeng Trep i Mei, kaba thoh: Kham noh ka tarajur sha i Bah Kyrmenlang Ïuriah ba in long i kyrtong MP na ka Voice of the People Party, VPP, wat la paw ka kyrteng i Doktor Batskhem Myrboh ruh. Ka sur na u paidbah. Bad ruh kaba la thoh ha caption hangne harum kaba ong kumne: Dei tang ha ki samla kiba don jingkitkhlieh kaba shisha ba ka ri kan ïoh jingshai bad ïa ka jingïada. Kaba la thoh da u Bah Kyrmenlang Ïuriah. Bad ruh u Bah Kyrmenlang Ïuriah u la thoh ïa kane ka kyrwoh da kaba ong kumne pat: Nyngkong eh nga ai khublei ïa u nongpost Ïeng Trep i Mei, hynrei nga kwah ban pynshai, ban ïashai lut baroh ba na ka liang jong nga ngam don kano kano ka jingthmu, hynrei nga shu don tang kawei ka jingangnud ba uno uno u ban shah jied ban mihkhmat ha ka jaka jong i late Doktor Ricky Andrew Jones Syngkon, iba la khlad noh, u dei ban pynurlong ïa ki kam kiba sah jong u MP uba ngi la jied ha u snem 2024. Ïa kaban sa wan pat ha kaba ïadei bad ka jingïaid lynti jong nga hi. Nga ïeh ha ka mon U Blei. Khublei shibun eh ïa phi bad ïa baroh kiba ïeit ba thoiñ. Nang ïai kyrshan ïa u Shillong Mail, u kyrwoh ka atiar. La pynkut u Bah Kyrmenlang Ïuriah ïa kane ka kyrwoh.